Batesi TV la wanrah sha phi da ka Frank Yamaha, ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ki san tylli ki kynhun seng bhalang ba kynthup ïa ka seng HYC, HANM, KOP, ENJC bad ka JSM, kiba hap hapoh ka shatri jong ka Save Hynñiewtrep Mission, ki la pynlong da ka jingïaid paidbah ha Riangdo, West Khasi Hills District, ban dawa na ka sorkar ba kan pyntreikam noh ïa ki khyndai tylli ki mat jingdawa ba ka kynhun ka ïai dawa. Ïa katei ka jingïaid paidbah la sdang na Zero Point ter ter haduh ban da poi ha Ïew Riangdo, ha kaba la wan ban ïashim bynta lang ruh da ki heh nongïalam ka HYC seng kmie bad kiwei kiwei de ki nongïalam jong kitei ki kynhun, kiba la ïa pyrta jam ban pyntreikam noh ïa kitei ki mat, khamtam ïa ka ILP. Hadien katei ka jingïaid paidbah la bteng pat sa ka jingïalang hapoh Ïew Riangdo, ha kaba ki nongkren na ki kynhun jong kitei ki san seng ki la pynshai halor kitei ki khyndai tylli ki mat jingdawa, bad kumjuh ki la pynrem ruh ïa ka sorkar Meghalaya bad Assam halor ka jingjia ha Mukroh. Ïa Conrad Sangma, ba u dei ba lap jong ka jaitbynriew, lada u lah ban pynurlong ïa kine ki mat jingdawa jong ka sor jong ka Bri Hynñiewtrep baroh hoi. Balei kane ka sorkar ka hap ban leit buh ïa ki police outpost, ka leit buh ïa ki police outpost hapoh ki pdeng shnong? Hato ngi lah ban pdiang ka mynta ïa ban leit buh ïa ki police outpost ki pdeng shnong? Dei ban buh ïa ki police outpost ha ki border kiba long disputed area, kiban ïada ïa u paidbah jong ngi. Hynrei nga i ba kane ka sorkar ka kwah ban buh ïa ki outpost ha pdeng shnong, ha jaka ba don u paidbah, ba kin long ki nongpyntieng pynsmit ïa u paidbah jong ka Ri Khasi. Nga jingkren ïa ki paralok police department, phim dei ban sngewrem ba ka police department ka tlot palat. Haba kren ïa ka jingtlot, phim dei ban sngewrem. Namar ka police department ha Meghalaya ki trei na bynta ka tulop, ym na bynta ki trei na bynta ban ïada ïa ka jaitbynriew. Kumba ong, phi lah ban shim ïa ki tulop, lada phi sngew ba kita ki tnat sumar jong phi kim trei, balei phim ai ki dkhot jong ngi? Ka jaitbynriew mynta ka don hapdeng ka jingmynga kaba bun bha. Haba synshar kane ka NPP lei, baroh kiei kiei ki hok jong ki paidbah ngi la duh. Lada ngi ïakren ki department kiba pher bapher, mynno mynno dang ïohi ïa u kup shiliang sem shiliang uban leit hangto. Hynrei mynta la ïohi tang ki high level ba ki don ha ki office kiba pher kiba pher. Ka jylla ka jong ngi ka la don hapdeng. Naduh ba synshar ka MDA, naduh ba sa ïalam ka NPP ïa ka sorkar, ka la thiah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi hapdeng ki low level bad ki high level. Kane la dang ïa mah kum ki paidbah ban pynduh noh ïa kum kine ki nongïalam, ka jaitbynriew kan sa long kumba jong ki Assam. Kita ki first class, second class bad third class. Lada u Mahatma Gandhi u lah ban pynduh noh ïa ka jingsngew first class, second class, balei ngi ngim lah ban pynduh noh? Ka snam ka jong u Tirot Sing, ka snam jong u Kiang Nangbah, ka snam jong u Wycliffe Singh, ka dei ban don ha ngi kum ki samla jong ka jaitbynriew. Dei u Director General of Police Meghalaya. Lada u dei u Director General of Police jong Meghalaya, u la dei ban leit sha ki border area, ha kaba ki paradoh parasnam jong ngi ki mad ïa ka jingeh, ïa ka jingsngewthuh, ïa ka jingsngewsih haduh katta katta. Hynrei kaba sngewthuh la ka long ba u la ïaid kjat ha lum Mawbah. U la ïaid kjat ha lum Mawbah. Balei um shym la leit ïaid kjat ha Mukroh, ha Langpih, Khanduli bad kiwei kiwei jaka kiba kham long ma? Hynrei kane ka pynpaw ba kine ki heh pulit ruh kim don kata ka bor ka iktiar ha lade. Hynrei ki shu shah control kat ba kine ki nongïalam jong ngi ki don, kim kwah ban leh lane ki don ban ong. Nangta sa kawei, kaei kaba ka sorkar ka thmu ban buh ïa kine ki border outpost, mo, ki police outpost mynta sha kine ki border. Nga sngewkhia haduh katta katta balei ngi dang pyrkhat ba ka sorkar kan ai ïa kata ka jingïada ïa kine ki paradoh parasnam jong ngi ki don border. Hynrei kaba kyndit bad kaba lyngngoh ka long ba ngi ïohi lyngba ki media ba kitei ki nongshong shnong hangtei hapoh Block 2, mo, kitei ki nongshong shnong hangtei hapoh Block 2 kiba kynthup ïa kito ki shnong Ummat, kiba kynthup ïa kito ki shnong Tyrso, kiba kynthup ïa kito ki shnong Khanduli, kiba kynthup ïa kito ki shnong Sabuda bad kiwei kiwei, kim hun lane kim sngewtynnat ïa kaei kaba ka sorkar ka rai ban buh ïa kitei ki police outpost. Te lada ka sorkar ka ai ïa kitei ki police outpost, ïano ka ai lada kam ai na ka bynta kita kiba shong ha kata ka area? Ba balei tad haduh kane ka khyllipmat ha kaba ngin sa rakhe ïa ka jingdap lai snem jong kata ka resolution, ka jylla ka jong ngi bad khamtam eh ïa ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka jong ngi ngim shym la ïoh ïap la ILP. Lehse u dak jingkylli uba heh uba ngi kwah ban buh ïa u Conrad Sangma bad ïa ka kynhun ka jong u. Me leit sha Delhi ban dawa ILP, ne me leit sha Delhi ban ong ïa u Amit Shah nga ïa ILP? Ai kata ka jubab ha khmat jong u paidbah. Ngi kwah ban tip namar eksamin sha eksamin, kajuh sha kajuh, mynta la lai tylli ki snem. I kot, i resolution iba tang shi page, phah sha u Amit Shah, phah sha ka sorkar BJP, shu eksamin sa. Ka Manipur kam shym la shah eksamin da ki snem, tang da ki bnai bad da ki kynta ki la ïoh ïa ka ILP. Balei ngim shu shaniah? Kumba nga ong ïa phi, lehse kim leit sha Delhi ban leit pan ILP, ki leit pynban ban khanglad ba wan ym ai ILP. Namar lada ai ILP kin ym ïoh shuh ban wanrah ïa ki nongtrei Muslim napoh Assam ban pyntrei ha ki jaka lane ki construction work ki jong ki. Ngi la bun sa tang kita ki dealer, ngim don shuh ki leader. Ngi la bun sa tang ki salesman, ki nongdie, ngim don shuh ki statesman ha ka jylla ka jong ngi. Ka Meghalaya Legislative Assembly kaba ngi jied ïa uta u member jong ka Legislative Assembly. U member jong ka Legislative Assembly ka mut u dkhot jong ka ïing dorbar thaw. U dkhot uba ngi jied ban leit ban shna ïa ki aiñ. Kaba sngewsih la ka long ba ngim jied shuh ïa uta u member jong ka Legislative Assembly. Hynrei ngi la jied ïa kita ki member of the Businessman Assembly ha kaba ki pynlong ïa ka ïing dorbar thaw aiñ ka jong ngi kum ka jaka ban kamai pisa ïa lade bad ïa ka ïing ka sem la jong. Tang ma ki bad ki high level kin kamai pisa. Ka ILP, ka ktien Khasi, ka ngi ïa ka MoU border, nga tharai na liang jong u Sam mynne u la kren. Ngi ngim pyrshah ïa ka jingïapynbeit ïa u pud u sam. Ngi kloi ban ai jingmut, ngi kloi ban ïatreilang bad ka sorkar kaba mynta ne bad ki sorkar kiban sa wan ruh bad kiba la leit ruh kajuh. Hynrei ngi pyrshah ïa ka jingsain ïa ka MoU ha kane ka sien kaba nyngkong lane ka wat kaba nyngkong, namar ngi la ïohi bad ngi lap ba ki don shibun ki jingbakla. Ka jingbakla kaba ngi lap ka long kumba 18.44 square kilometer ka jaka jong ki dorbar trai ri ki jong ngi, jong ki hima ki jong ngi. U Conrad Sangma u la shu die duh, u la die lilam sha ka Assam. Kata ka dei ka nongrim kaba ngi ïeng bad ngi dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynbeit ïa u pud u sam ha ka lynti kaba dei. U Conrad Sangma u ong ba ka jingpynbeit pud ka dei katkum ka kot lane ki kot ki sla kiba ka sorkar kaba rim ki la buh lane ki la ai sha ka Assam. Haba ngi pule ïa kita ki juh ki kot kiba u Conrad Sangma u ong ba u pynshong nongrim ha ka jingpynbeit pud ha ka wat kaba nyngkong, ngi lap ba ki shnong kum ka Jynrigaw kiba hap, bad ka Lyngkhong kiba don hapoh Ri Bhoi, kiba dei jong ki hima Khasi, ka sorkar ha u snem 2011 ka ong ba ki dei ban hap sha Meghalaya. U Conrad Sangma ïa kita ki juh ki shnong u ai sha Assam. Hato ngi kwah, hato kata ka dei ka jingpynbeit pud kaba shong nongrim, kaba beit? Dei halor kata ka nongrim, ym dei tang kita, kiba bun ki shnong. Kiba bun ki shnong ha kane ka wat kaba nyngkong ki la leit noh sha Assam, namar ba u Conrad Sangma u shu kwah tang ban pyndep la ka jong ka kamram, ban pyni sha ka pyrthei, ban pyni sha ki nongshong shnong jong ka jylla ba nga la leh la ka jong ka kamram. Kam pher, wat la nga die duh ïa ki jaka jong ki hima Khasi shawei.